Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki resort but homestay balashna daga KHEDC kila kalalong kum ki katam auria namar ka jingbom don nong pet nong sumar batla sakhi ka jingsha tu no kitiar ki babon kum thop bi kitiar electric ki jingkhang ki tunom ba ki wei pat kitiar ki bala sha tu no kat banang mi ki sngi por ki jing e ki bajur ki lami halor ka jimom la pendap ya ka resort but homestay balasdang shna daga Khasi Hills Arden District Council haga than linti rem hajan martan maulai nong kwar buan gi pat ba kimla bantep na du menu kisnam balasdang ban pendap ya kani project henry haba sakhi hadu menta kampat dap bat kampat rekam e ruam bat kalapen mi jingkali na ki pat ba nong shongshnong halor ki babun ki benta haba pe jaka kinong shongshnong kilapen pawru ka jing sngokhya ba kani jaka menta kala kum ka tem auria bat ka jaka babun ki breu ki lelum bandi kyat malakasngi kabala penjot shu ka jing tmu jongani ka project kani ka jing bomla pendap kala penmi jing khuslai halor ki babon ki pat ba kila bu jing kali bale ya kani ka project resort but homestay la ino kumni hadu kini kisnam nolor kata ki pat ba ki kwaru bantep shai katno ka pisa lamang bala pren kam na ka benta kani ka project uba ban shai lembar ki pat ba kila kentu ya ka KHEDC ban shimkhya mardor bal ban toket nya ya ka jinglong jingman jongan ka project ban pen kloi ban pendap ban pentre kam no klemda pensa kumjo bon ki nget balada pentri kam mi kani project kana ban ai kam ai jam mi ki babon ki samla shnong ban kan tiu ya ka roi ka par ha ka than kani ka kam kadang beteng ban khrengi ka jing pet pat ba kat ba ki pat ba ki dang up ya ka jing ket khle bar ki sin jam ki ba shisha ban pen imbyang ya kani project ka bla slam ha ban pendam ki ba pet ya kani ka news apa yang kani no pai sngi ka bamanta ya ka bangi wan spok kani ka jaka ka badan chini spok dam kebetulan cedin jong kenika Martin jong ka Shillong Municipal Board ka bahap ro apa maulai nongkwar ya ka ba bon sin ki pajba ki jukot ya ka kum ka lentirem te kum u brio u baju tray nam taka imlang salang bar bolong ru nong song snong apa ka jela mi halia na sebelong ba ka long ka ai ka bas ngosi palat du kata kata anda banga poi apa ka ni jaka ka ni sngi ka bamenta anda habang ayu i ya ki babon ki jingtei ya ka banakalyang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kada bantai lupa ndai menta ka khlamla ba pentai kami ki kum gi paj ba ngim la bantem katno post pa kror kada ban penlot yang ni pisa ya ka bantai ya kini ki jingtai kum ki resort kum ki homestay ya ka babon na pedeng ki resort ki homestay menta anda habang i kum ki tenum ya ka bakira tei lemba kini ki diner roof lane kum ki selling baltei lemba ki PVC lane kita ki jingkhangit ba pher ki jingkhang ro ki batei lemba ki ding mentah kila satu lot haki beriu ki buan spok ni kejaka kani kejaka anda habangi saki mentah kala longkum kejaka ka bagi beriu ki wan bandi kiat ki wan ban yak halai ki wan le se ban pelong kuta ka ketem auria ya ka ba ki bubun ki beriu ki la ban wan spok ni kejaka kimpat tip ya ka ei ka ba nagalyang jongka Khasi Hills Autonomous District Council kalale nagata ka daw kum ubriu hakane ka por nganget hi bon na pedeng ki pajba nong song sdong anda habangi i kum ne ngila ban ong le se ngisa apedeng ka umdom balai kai gadaw ya ka ba ka district council ka chupen le no ai ka ya ka pisa ngahaban bu ki jingkli namar ba nginum la ban chu au man chu sngap kum ni ban chu pej kum ni namar ngiting namar lemba ka pisa jong ki pajba la penlot hadu katnis pa kror ka pisa bat shano ka pisa ka lej bat nangno gi ya ka pisa la pen lej ro bat ka ai ka daw ro latei ya kani ka resort ka homestay ka bazan chemo chapo kani ka lentirem ka ba kani sngi ka bamenta te kani ka project ya ka ba bun hingi haban so thu sai da habangi poi po kani jaka kani sngi ka bamenta ngila ba ngila i ba da kinyut kinyer sudah ki bala sop ya ki yeng ki sam ki bala de bantai bat ka ai ro ka ba haban ong ni ka por bat ka jing jabo ro kaladang kenrei shu spok kani ka jaka bat ngiso ban ong ro ba lengba ka district council ka Khasi Hills Autonomous District Council kan haban chim ya jingkit kli ya ka ba kum kini ki jingtei beler bantai hapo kan ka jaka don kam ban bantre kam no eki ya ka ba ki babun ki briu le se ki bawan lasha edin habot ki di ban wan da ka jingnang ka jingtep ki di ban wan kat kum ka benta ya ka balabu hapo kan ka jaka omdei ban chu pelut ka ya ka pisa ya ka ban chu ongno ba kalong ka pisa jono re jono shimet na kata ka daw ngidon kam ban sengtu sha hero kum kinong song snong bagi don kam ban yo ek jing pahara ngi haban pahara namar ngim kwa ban ong ba kan ni ka jaka ka chu jot no kan chu ja no
Nginum la ban ong bakani ka jaka le sei hisen kasngi ka chulong ka nong kenti simet ka jongno ka jongno. Ndai ngi haban ong shai ba ka no ka benta ka ban nakaliang jong ka sorka la ni nakaliang jong ka dis council kala de bantai. Kadi ban long kata ka ban wan ra ya ka roi ka par na ka benta ki paj ba nong song snong. Lada ya ka ni ka jaka la tei kum kata ka resort ka homestay. Don kam ban wan ra ya ki brio bakin yo ya ka lat yo kam yo jam. Om dei ban pelut ya ka ni ka pisa ban chubret kai sharum bat seneng ya ka ba on chupen sa akum ni kum balong menta ya ki ba ki babon ki tiar gitar ka ba pendut kam hang ni ka ka spa ka pau ka ba pendut ha pok ni ka jaka menta kala jakno la sha tu no da ki brio ki bon kai pok ni ka jaka. Den nak tak daw hingi haban sngau han ka por ban nga habru ban kentu ya ka Khas Hills Autonomous District Council bahkan shem ka jingkit kli nang ne shakmat balada kamla ban shem ka jingkit kli ka District Council ka dan kaman pensyai sipat ba balai latte ya ka ni ka resort ya ka ni ka homestay bat ka ka dawru om shem lala ban pentre kam hadu kini ki sngi ki bamenta kata ka di ka benta ka banga pentau hani ka por nak lian jonga ba bansai mar banyang ublong wei na peneng ki nong song snong hapo ka jela Meghalaya badu buju yai bantre na ka benta ka jingbaha halor ka emlang ka salang kumjuro ban pahara ban yeng ringkat lang ban kipaj ba om ban chuan ra tang kum ban chu penjot kai ya ka jing em jo kipaj ba hapo ka jala ka bangidon menta kublai shibon